Halor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Nongtrei Youth Council Rambrai Circle. Hapo ka jingilam upresiden usamra Drowel Lingdo. Pat kinungilam ka HYC West Castle District ha khasautrik na itong aca panrio. Kilalay banyak kendu ka District Health and Medical Officer ka West Castle District. Halo ka jing Duna jong ka PHC Rambrai. Nakalian jong ka seng kelapan pa wikimat jing Duna jong ka PHC ki pakentop ya ka jing bomdon ya ka kali ambulans ha PHC Rambrai lalai senam. Ka jing bomdon ya ka farmasi ka jing Duna ki Nongtrei ka balabu jing ikipat ba ka than Rambrai. Hakabai day bakani ka benta ka Dm&Ho kalai thu yaki dikhot ka HYC bakla dap tho labun sien jiki bor badai pet henai hadu menta kampat urlong setia. Halor ka jing ut jing nam jing paj ba halor ka jing bomdon ka ambulan Rambrai ka bangim isu la kumbalai senam kumta halor ka ne ka jing ut jing nam jing paj ba ngim bansi ban lek banyak keduk ya i district officer ha Nongtrei na ka banta ban yarap lem ya ka ne ka jing ka baki paj ba ki kan tu bat ha ka bede bat ka jing Duna ki staff ki Nongtrei bat ke farmasi ro hadu mentam pat thong hapo Rambrai PSC na kaliang jing ka seng ngili ban ya kran ya i DHMO jong ka West Castle jingi ka ka ba na kaliang i la respond ba ngan sa simkhia ka ne ban pha haki bor bahalo bat ka ju ka por ni la ai jing mot ro bang yin ya kenduk ya MLA jingi ha ka ju ka por MLA jingi idei badan ha ka sarka te kumta na kaliang jingi ka sang ni kerpat jor ya nung khmat jingi bon simkhia ban butin lem ya ka ne ka jingkwa jong ka dong ka than jingi knang bat pensuk ya ki paj ba ha ka pang sistem bat ka long ru ka jing le ran ha ka dei bat ka ne ka jing ka baki paj ba kendo kham tam ka Rambrai jingi ka dei ka konstitusi ka dei khat kwatar ka ba ka layar ka la he ki snong ki thau ka jingi ka labon te kum tang ka pat jor ka nung khmat badon borom jingi ban sim khia ka ne ka jing angnot jong paj ba jong ka than Rambrai hi ba. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.